Kublai pi barok ki parlok sa sisian pat ki pedang subhai pi hakani ke janmit syakani ke program jingtip Tangshikyntien. Ti parlok barok kani ke program kablamang kerpang na kebenta ki parlok samla jungi kentai bat senrang ki bani sim benta ki ban pet la ke jong ke jingtip adu kat no ki dan jingtip ya ke jingroi ba ke jingriewspah ka ktien khasi. Ti hakani ke program ngakot sung bahai ki parlok kentai bat senrang bani sim benta ti bat ngahang ni rung adan ki kena samla kentai bat senrang ki bani sim benta hakani ke janmit. Ngangait parlok ba kani ke program om tang ba ke pen sngau tenat ke pen bernya ya pi ndai ka ai jing mentoi ru ka ju ke por kum do bengin sung thu ya ke jingyar ba ke jingriewspah ka ktien khasi. Ti mentah shwa ban sedang ya kani ka program jingtip Tangshikyntien ngan pen itu shwa pi ya ki nong sim benta ki bani sim benta bat ngah hakani ke janmit. Tingap yang sebagai pi baru sekali program Tangshikyntien. Ti syua mengini sedang bat ngam batai pi ki kendon ki biadai ba kani ke jingil kai kentip ktien ngaku apin pen itu syua la dia sedang ma pinang tu nak tim art pen itu kan. Ada cerengan diam buam ngadang le MA Political Science na pon hu. Kertang jis nongrim ngadang le MA Economics pon hu. Ta timbi tang Christina Shabang ngadang le ke BA third dia. Ngade isi balance well bat ngadang puli ke BA third dia. Kertang gan sonong pot ngadang po Shillong College ngade ya BSc skania microbiology. Ngade bantulang nongrim puli po Shillong College ada la skania become na po Shillong College. Tingidan baro lai teli ki kela la ni lai round ka round ka baningkong kadai ka round tinju jingtip ka round ka baar kadai penyar jingtip bat ka round ka balai kadai ka round ka ba phiap suang. Ti hakani ka round ka baningkong ngan ai pi ka wei ka jingkeli. Ti lada pi sung thu ba pi dio ya ka jubab ka badai pi nyan ni tu ki budam pi jubab. Lada pi dei pi nyo arpo point. Ti lada jaba pi mla lada pi jubab ha ka banga keli banga direct question pi num syak khati ai. Ti menta lada pi mla ngan ai no mangai ki jubab lai teli ngan ai a b k. Kanu ka jubab badai ka syong api banjit ban jubab dak ba pi nyan ye ki tu ki budam badan hamid. Kar ki bayo ban nyan ningkong ki nyo jubab ningkong. Tang balada jaba pi bakla pin syak khati san point. Tang ki bajubab ya ka direct question pin yo bet arpo points pinum syak khati la da baklaru. Na gitu ki hadian bangala ai jubab la da pi bakla pin syak khati san point. Kata ka dei ka round ka baningkong bala da pi dei pin yo shupo point. Ti ka round ka baar la ni ka kala ka baar ka dei ka round penyar jingtip ha ka ni ka round pat pi dei ban penyar la ka jong ka jingtip na man ngan ai pi jubab Shikyntien bat ka ni ka Shikyntien ka badan jingmut ar lai jingmut. Ti ba pintip ka ai kani ka jubab ka badai ngan ai clue ya pi lai teli. Ti ha ka por bang ai clue la da pi la no tang ha ka clue baning kong pinyo lai po point da pi la ka baar pinyo arpo la da pi la hadu ka clue ka balai pinyo si po point. Balai na mar ka clue baning kong ka kham e ka baar ka la kham suk ka balai ka la suk ban pinyo e pi ka jubab. Bat kini barok lai ki clue ki don jingi so lang ban pinyo e ka jubab ka badai. Ti kata ka dei ka kala ka baar bat ka kala ka bakat du ka dei kala ka ba pihap ban suak. Tiang ni pio ban ak arteli marway la da pidei pinyo arpo point. Idon iktien hang ni kenang bi parlo jum pi intip i ai tu iktien ba pio piap pen ida ka basuak. Langsung thu menta ti pila biang mengini sedang no. Ti parlok baro ngai wer lang pi ali kan menta ngini sedang no pila ban syong ba di sim benta pila ru ban sim ba khulam ba ka kot sada ban tho igi point ju pi kat no pio le bha ma pi ki ban yeng le bha ki parlok di bi sim bentang ni ti mentang ini sedang no kum ni. Bat ngakit bok kerwiang kanu nu tim ka belek bha kan long kan nong job bat ndala dep kan ni la da de ki belek bha belong nong job pinyo ijing ai sung bha bang ibu ang ni iba pin sa jikin ma ba pila job ya ka program Tangshikyntien ti la biang mentang ini sedang no ta ngap kan jingkeli ka beningkong pi ready lupa la da pi song thu ba pila pi knyat iki budam ban jubab ar po point la da de lai po shi po second ka por ka jingkeli ka ong ka ai ka jakri di kerja jasong ti pinum yo ban jubab syu tang ba phim syak khati mar pilanyon phimut ka jasong kam dei to ngan ai jubab no manga lai teli kini la da kitip phisa nyot iki budam bat se thu kanu ka jubab ka badai ka jubab a ka jajem ban bam ki khlung ka jubab b ka jasngi ban bam halingkha ki ka phra siet ban tap yo tnuam tim a ki si po point la dei si da tek na si gas ne si antat ka japri kamut ka phra siet ban tap yo tnuam pinyo si po point namang la ai manga ki jubab piklam syak khati ba pila dei ti ka tu ka dei ka beningkong tamantangan ya sya ka jingkeli ka baar tas ngap ba kan das ngula khanyat dam sola ti ap dala ai jubab manga mo tas ngap kan
Ka jingkeli ka ong ukertep. Ukertep. Persang 10 second ពីអពតmentangan ai nak mengai ki jubab to sengap ha ke jubab ba a uksud ba pen mat la ke jubab ba bi uslap ba jur bat ka leer ke jubab ki uramha haki puriskam Sebab lah deh kata dia terima sia antak ni fikatip su antak na ba uksud ba pen mat la ukertep uni uksud ba pen mat la mo dah kan mau to mentangan kelisa ka jingkeli ka balai sengap ba kan ka ka kerteng jong ka kot kubor khasi baning kong Khasi mentah. Nak bakla. Ai mangaki jubab to sengap ha. Ka jubab a ulur syai b unong kit kubor k unong pira. B si point tim B lah yo. Ka jubab ka dei unong kit kubor ka ni ka kot kubor ka baning kong ki kulmar khasi bentak unong kit kubor nong pira ulur syai ki bun tamakan mau ka ni ka kot kubor khasi baning kong nong kit kubor. Ti ka tu ka dei ngasa ka wei ka jingkeli ban IUP ta sengap bahasa ka ni ka jingkeli kamut ayu khun kebet syapulot tongan ai no yaki jubab sengap ha ka jubab baningkong kisin ya une ka khun ki bam ngej sneng bat berngem syo ki kmi ki kpa kata di jubab a ka jubab b ya kinu ki brio ki bayo klung da i khun i barit ki brio ki badan shibun ki but kala so ka timbi ka step ka timbi ka jubab you pia jubab arngut kanu ka jubab badai Kia. Ki bakla syak khati ka dei jubab nata arngut fi jubab syak khati kata kadau la dei ban khati arngut fi jubab tang ka dei bi mela rai la syak khati no sun point tigi tim kim yo ka jubab ka dei ki sin ya une ka khun ki bam ngej sneng bat berngem syo ki mi ki pa kita ki ong khun ka bet syapuloj ti ka tu ka dei ka bakut jong ka kela ka betingkong Temen tapat nginya sa kakala ka baar pada nganum asyuk bapini knyat budam kum tu dengan let bet sitim ngan let chua sa ka tim a sa ka b sa ka kir mahang ni kadai ka bahe tam la da phila la da phimla ru phindu phinum yoi namar ngan ai klu lai tli da yoi ka jubab ka badai sung thu teman bangadap ai ka wi ka klu ngin ai pot si phau second ba phin jubab la da phim jubab kal ariu ka baji nginya no sa ka klu ka baar nang tu la da phim la si phau second nginya no sa ka balai la da phi dei tang baning kong phnyo lai phau ar phau bat si phau asung thu to mentangan nya no sa ka tim a sengap ka klu baning kong ko ong ka ka bami na ka jing trai si tom jong phi Umsep. Kanong. Ngan ai sa ka wi ka klu persang jubab ikat ba phila si bun teli ru syabe to kidak bagi jing thung kila im Mi. Roy. Pu. Persang ka klu balai ki jing thung sop snap babun ba penjau duit jing thung basop snap babun ba penjau duit Sajau. ani ngadas su bendut pilat tang kendiat so kan wei babun tang so jau se nyam tra so ayu ruhi bedan snap pi ka bami na ka jing tre sitam ju pi fim ju khat so an la tre sitam so
Kidat bagi jingtung kila im. Jingtung dah kila mi iso kamut kila im la mi iso berita kala playu i bla im. Jingtung sop snap babun bapenjau dua nama dang su ai di besuk ti pisuk aman yo. Bu ri kena kendiat. Tis new box piklam yo pilajan yo pi ong no pi penkut no bat jauh no sedan. To klem yo ai sa persyang biang melilai teman-teman ni asya katimbi. Sengap ha. Ka klu beningkong ko ang kibam dan jingiatynjuh lem kim salia ban le ya kani. Napang. Lemu. Ka klu ka baar klem kading shitom ban pendap ya kani ka kam. Klun. Persyang kadang don kepot. Dang lai thu song mo basuk. Ka klu balai ka buj pen i jingbam. Shen. Share chi po point. Pi nang tak daw la buri phim lap na lai thu ba ka basuk. Ki bam dan jingtip lem kim salia ban le kan ni bam dan jingtip lem ki klo ban shet yenu shet score be ki shet em. Klem kading shitom ban pendap ya kani ka kam. Ti ban shet ti dan kam em kading ban shet diksyen. Ka buit pen mi jingbam thap ban da shet ban yo jingbam. To ka tu ka dei ka bakut jong pi ru klem yo ai new box baro artim. Benta sa ka tim ki to pan kan tim ki. Ka klu ban kong jong pi ka ong. Haba pi ken tho samut yo lok ki ong pi le kum ni. Haba pi ken tho samut yo lok ki ong pi le kum ni. Quẹt. Remuñ. Remuñ. Lorni. Lorni. Ka klu ko baat haba pen yang jan ne dara. Kawai. Share. Share alpha point dah masuk kita tak aja ro. Jadi ong share dara. Kinong kawai haba piken tho samut yo lok yang film ni. Yang dah sa share ni asung si perlok ni bla share ni nga. Pi share kamut pi sule biria pi share pendom ko tu kan. Haba pen yang jan ni dara pi share dara ki yang amut ban ai sak away ka kelu tang pilala no. Ujat dok kharit hawa duit. Ka share ni yang. Ia ktien khasi kum turu long pendan kam kum turu long. Ti pila yo arpo point pila don box si buan man ditang ma pi bala kan ni ka round. Tangan ya sa mar si round biang menta. Des ngap haken. Tim a ka klu baning kong jong pi ka ong kum ni. La ru ban penhiar keput yakin nong syuan da kan di kalat. Kawat pom man dan Shet kela. syok dung Ka klu ka baat kong priang ni pen sapret. berat kenyat Ka klu ka balai ka buj pen rkhyang jan. Khawat. kawat That. Tha chi bo poi na yo. Te pi yang tu. Pi ka wei lar pi pen her kaput iki nong syuan dan kam man li yesyo banda dung banda bom. Su that iki banda rkhyang la rkhyang antat mo. Yang su that kata ka dei ka wei ka buj. Ka baat priang ni pen sapret pim su that nam tu. That khao that ka ba ki si ong priang ni pen sapret ba pi that. Ka balai ka buj pen khyang jan that ti pla yo si po point pi klem du hi kum num nu la yo hi si po point ban kamai. To mentang ali sa ka timbi. Das ngap bagen. Ka klu ni kong jong pi ka ong. Si sya ken pi ki misteri ki melen bahaya kan ni. Persyang kulmarum lilei kanu. Man ot.
Ka clue ba kabut sliu sur hakaput katem. SIAW. SIAW arpo point layo. Tadi kabut bani sliu sur mo nakaput katem hap. Persat ngamut SIAW. Ang ni ngong kumni kay ngamut banay kumni. Si sya kan pi ki misteri ki melen bahay kani si asno misteri ti baklan bahaban SIAW. Ki trikam ki SIAW artan. Kabut sliu sur hakaput katem. Pemi sur mo. Ktien keno jong ka ktien ruai ngamut banay ka clue balai berobon ngasi ai ka basuk si kamla ten dai kini ru kila la tang ka clue ba kila yo ar po point. Tam ta sa tim ki kan. Pen e ba kan mpiru ni. To. Ka clue maning kong jong pi kong. Haba pi ngau tenat bahaya kanu. Mujah. Em. Ka clue ka baan katiar kit hanong kendong. Ketang. Ketang. Em. Ka clue ka balai ngap ha. Haba spell khasi kamut ru ka jaka ken show pisah. Haba spell khasi kamut ru ka jaka ken show pisah. Bang. Si po hamar bakut atat. Teki khasi teki ang le bang tekin kadai ka bang hi da pareng ru tama da spell khasi kalong BAN bang. Tin da pareng te BANK. Tin namar balai ngong spell khasi namar haba pisngau tenat bahaya kanu pi bang. Ni ngabang bahaban le tu ka kam hi ngabang bahaban ruai, ngabang bahaban tem. Na kata ka daw ka tiar kit hanong kendong hi ong se ba bang kim juang kata si asmo nem. Ki ba bang. Ta ba pintip atat kata di jingtip ipi. Sesar bengi mitip syu na kata ka daw di si ong ba bang kata. Nang ta pada haba spell khasi kamut ru ka jaka ka kenshow pisah. Ka bang ka pangili kenshow pisah mo. Di ketu kadai ka bakut jong ka kala ka beningkong ba ka baat tong ini page wakat nu kila yo ki point jong pi. Ka ba yalam khmat yalam salip de yalam shibun ru tang khendiat kadai ka tim bi ka yo live husan point. Bat ki bi buat pat mar kat ju ki point kata ka tim A ba tim ki yo mar live point. Di ka jingile kalong ka baya khat jadu kata-kata pidang la ban long job menum pat la ban rai kani pon mar belai tentang isa sa ka kala ka balai ka kala ba phihap syuak marwei pio ban ak artli si tim pio sau tli la da dei baro sau long sau pho ti knang bi parlo ju pi intip i ni Kyntien ba pio ang ni pin chim pin i da ka ba phi syuak ti pida ak ba i parlo ju pi rin i thu ila ban juba bun tli kat ba i parlo inang ak But pio porsi minute marway ban ang artli ki jeng ang tawan kan sini wan suana ke tim A. Okay. Remun. Remun. Terlah yo remun la dei to. Susi. Okay, ngosi. Susi. De marsen dei to arpo point la yo. Ji sang pan de ibin ak sung si than la de yo sung si to. Wan suana ke tim bi kan. Kawang. Ong bun tli kan pet man ong persang. Lempan. Brand, vi de persang ong bun tli la dei tu la yo si 4 point. Krian. Tar tang si senak la yo mo ke jawab dei ar 4 point gitu ru wan sa ke tim kia kan. Ta ibah kan. Nak kali. Keruat. Tak. Persang kan persang. Ong kan ong bun teli. Kuat. Kum. Ban pada tak kapor yo. Lalu pen persang ban ong si ong pindai bet. Lalu skap no ti pindum dai su. Bam. Tian.
Teh. Lah bahati. Bamja. Ani ke iyo. Kapeliang tu mafi mi max ilap kedau ya kan ni ke baibat bapli la bamja si bamja kedau ya kapeliang baibat. Iyo peliang tu nang ak bah tu nang jubab klem itu bah. Tu. Wan sana ke tim ab yang kan. Tu. Ni kan. Kali. Ayu. Balai. Hai. Kumno. Ani. Persang. Nai. Syai. Sano. Kumno. Kendit. Lengak. Lingo. Ani dah persang pun teli tedai bukut mo. Ni itu. Tiet. Sa. Kurang. Sangat. La ak bahan ng akti. Penpat. Penpra. Tiet. Penpat. Kayit. Tak lihat bahan duk wa wilayu. Kendar. Barang fai lai tu bi marwai ni tu te. Roy. Kau masuk mu tu lah yo. Right. Kali. Lishay. Kumdo. Persang kan persang. Shay. Lishay. Pilih ayu. Tak telah ada sentence dia Tangshikyntien. Lakur ke iyo. Balai. Em. Pi bapin iya ka tu bantip ni. Tangshikyntien tu langsung tu. Mafi. Mana? Manu, pi lah keli tu dei manu. Manu pi ap kam nang ban aken. Pin le slem ni kibun ti jingkeli nei. Ti yo e ka manu ti tu klem yo ta wan na sana ka tim ke kan. Hikai. Tho. Ruột. Pruit. Hikai. Nong hikai la dei si point sa ka wei sim. Put. Bisli. Besli de tatila dei. Tu te dei baro artli. Te pi kamya nang hi ka lan ban ak te pi tebin. Ten rei dan tang wi ar ba pi mitu kumno ban ak mo rei te pi nang hi ban ak te lakut ka tu baro ka de la poi se ka bukut jong ki kala baro lai tli ngini pet no manu ka tim ko belong nang job mentak sini. Te ka tim ka belong nang job mentak ka jan miet ka ban adu bas dang hi ka lai lam ha khamat ka de ka tim bi ka yo an real fusan point. Dalam nang job mentak ka jan miet. Bat ka tim a bat tim kies musi pia kha ikum ju pia long ba ar baro artli ki tim pia sa tam tang san point pia yo an real point baro ar. Dia ke tim belong nang job ke tim bi ngakhat bikin wan sim ni jing ai sum has. Ti ngatharai babaro pilaya sngutanan plaistanan em ngani program langsung yo jing mentoy. Ti ka tu ka long ka jing hikai be phi ba phin kham tip kham bhas pang ka ktien khasi ba teng ka don ka ktien ka ba ka ju ka jingmut ka be sriem ka jan jingmut ka don shibun ki ktien par ba phi ban ai ngam pe tang ba phi akum tu ba phi ong bun tli em ka wei ka sadai ti ki sriem ti ka ni ka pen iba ka ktien khasi ka dei ka berius pa la nang inang ban wat ban pendan kam ya ka
Ti parlok baro ngila poisya ka bakut jong kani ka program menta ka janmir kani ka jingit kentip ktien Tangshikyntien bat ngangek bak lapun ngau tenat lang pi baro bat kumbang juang na kapor ngam ju artatien bateng teng mu pi ki besong na laki yang kisam pilale khamba bani kini ki parlok ki besong hang ni bat pilayo ru khambun ki points ti sa sisien ngai kuble pi baro kinong sim benta ti le sidang yo lat aku ikapon ngin sim benta biang ti yaw ka pamenta ka singin haban pen kut no kan ni ba di piru ki parlong ai khublei sa sisien pan nganum bun ktien chu ku mga juang na kapor sa Tangshikyntien khublei